Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ulat kejela Usatiapal Malik hagasngi baar ka henriu tarik unailor arajar arpuar ula menjurban pelong ain ya ka ain row kabala tip kum ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Kajing menjur jong ulat ya kani ka ain row ban pelong kum ka ain bapura kala urlong hadin new postnem. Ya kani la pentip dau Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Kine. Ulai itu ru ba ondala penmi haka gazette ka District Council kan sashna ya ki rule bad ya kani ka ain on sa pentrekam hapa uput usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka ba kikur ki rambashnong bad kis im jong ki hima kin sala ban ai ya ki kot pen scam ban itu da gino ki tenat trekam ka sarkar lani da kano ka bank bad bagi pai ba kinam ya kendo shu ya ki jing nang ni sekmat kumba julong hagis nem ki ba mensua kong ke bang kuat ke ban pau ya ke jing dokumen nak kaliang jom ke executive committee ke jungi apa ke jingilam ke joma kong CM angkat ke jingi dolang buat ki executive member ke dolang hari board buat ki turu ki bom semla ban ya dolang buat ngi akan ke klepmat kalong ka pau ya ke jing dokumen nak kaliang jom ke isi bat liang juga council hi barok away baya kani ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 ba nakaliang jong governor ula ay ka aset bat menin gasngi nakaliang jong ka DCA kila pharu siapo ka printing press jong ka government pan print ni kani ka at ka bill ka jungi bat kalong ka bill ka ban sa jing kan mau ha ka history jong ka council namar hadin new host nem ba ngiyo ya kani ka land bill hoy kidan ki isi ki bela persyang ha ki por ki bela dep ndrei ngim syamla man pen ulong dengan dokumen ba nakaliang jong kani ka isi ke pemerintah apa ke cingelam ke conga bat rengkat ke trelang jong ki EM bat ki MDC baro ni lala bat pen ulong ni kani wat hadin bangi lapas ka na du snam arajar arkuwe hadin ben penbit penbiang ba mentau snam ni lala ban yo ya ke jing menjur jong ulan bat sien kanika bill hadin bala publish ka po gazette min sa snai ki rule kat kum ka ba dei biang bat ka jing pentrikam jong kani ka bill bat sien on sala bat pentrikam aparo uput usam jong ka Autonomous District Council ka jongi Khasi Autonomous District Council kum ban syubatai lengkot kum ba piatip babaro ngiong baka kandau ke siap tahap apa uput usam jong ke District Council ngia keren bahai kata dan mereka basusi pat kalong bahadu mentah ngindon ya kata ka an apa District Council bangindon ya kata ka bor ka ba kan long kum balong mentah hadir bagi layo ya kani ka bil hoy ngi jule ya ka land records hang ni apa council Henry kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breu lani ki nu ki ba apply ka land records kam long legal lani wat ki bank lani ki nu ki institution kim pediang ya kini ki documents ki bangi ai mangi Henry mentah pat hadin ka jingyo ka jungi ya kani ka bill mentah baro ki land documents ya ka bakat kum kani ka bill ngila ai bor nadu ya ka kur nadu ya ki rambashnong nadu im kila ban ai ya ka nugono ka kot pen scam lani ka land documents ya ka ban itu da ka nugono ka institution lani na ka nuno ka bank
but kinu nu ki bor sarkar kin hap ban itu mata ya kan ka land documents ka bangin ai nang ni kani ka ka way ka shipment ka ban yarap ya ki pat ba nang ba kin lan mo na ki jing ki ba ki lai kendu ha kini ki snam ki bala dap namar ki bubun ki jing tho dulir ki jing tho kot tho slah ki snong ki thawru kalau rak sibun ka kenrom keram namar ba kam dan ka rukom ka ba yahap ha ka ba ai kini ki documents dan ki dulir nrenado manta kini ki dulir ki ban ai da ki snong ki thaw da ki rang ba snong da ki kur kamut kin hap ru ban summit hapok ka council ka jongi kenang ba ngiru hang ni ngin bu record kamut kanun ka dulir ka ba ai na ka snong hang ni kamut ka record hangi ru ka de bandan ba ka jing perskam nang ibu ka de bandan kata ka de ka jing tmu jong ka ni ka bil ka babun ka de ka don ru ka bor lembaga ni ka bil ha ka bangila ban create kini ki land bank kilemban nang ta ka ba de ru ba ka selling ha ka ba kini ki raj subu ki ai ban ya kini ki jing ai jaka kulmar kemud kadon ka bor nang ni na po ka council ke jungi ha ka bangi ha ban pe ru pa kanum don kanunu ka jing de don bor ha ka ban ai jaka kani ka bill ka jungi ka de ka bangi shu codify ya ka customary practice ka jungi jadi man sutu kata namar ka registration hapo ka registrar office ka de ka registrar of document bi ketika beregister ya ke dokumen henry ngi hang ni pat ngi pen scam ya ke jaka ketika registration of land dikata ada gajing affair hadin bala le ya kani kala la penti kena mo ngan supuli pi hang ni the land title right certificate lani ka dulir per scam lani ka dulir ne ka pata or land document issued under the provision of this act and rules framed thereafter under shall be recognized and consider as a valid legal land title document or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authorities, including banks and other financial institutions. Hadin ba iyo ini kalau orang pi ba ka kamram jengi ke isi ngin snai ki rule, but hadin bagi la dep snai ki rule ngila la ban petreka. Mo kila la ban wan register kita ka seperti. Kemudian ada register support kapot kan dia free registration dah pindah buat door na kata. Kan don ka door ka bangin perkhat hi bakan long min ka ban long duna. Hakan ni ka ladang ya keren ya ka mineral semag mineral ka di ka subject jong ka state central subject. Te ringi ya keren pe tang ya kalan. Kani ka bill ka de tang ya kalan. Ka da ka jing yo consent ka jungi bat ki clear nong sensar. Lani ki rang ba snong kamu ngila ban declare kini nu gi jaka kong ki landang kenang bangila ban ai gi beri bang dan jaka kani kan wan haki rules hadin bangila frame ki rules ngin sa bulut ikini baru khai kan long fix bet daka kamle panian baru khai kan long fix bet daka da naga council kinum la re naga liang jogi rang basnong ne kinu ki bor bakin bu maki ya ki dor kedor baru khai ka hawan daka approve naga council temu jungi kini ke bil ka dia kata bat penek ya ka rukom ya ka riti ka dostor bat hendo bat siap ka jungi khasi ngi penek kata. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change. Support TMC by calling on 96877 96877.